Te ta prolog kan pen ia phi sayau ni ui ujat dawai. Mentang rang wan wat dawai. Te ngalap ni ui dawai don ha rot sorok. Tu ni udai dawai wa kumno ngamut ban batai phi. Ya kitu ki ba jumlian ban pri. Tam ho song kali lilai buan bah ki riung ngai I ha ka bangalai jinglai ki pri kali gitu buat kali ki pri no te kitu kedon jing pang pri ru ki bisa pri la da ki sling al kpo ki bakla ka bam ka di ne ki mut ban le kpo te ude ni ka dawai te pet bahai ni dawai pralok ni uthiet ni usla kum tu te mdai ba phin kam do ni usla kalau ba phin ti ni dong khong usupo thang ba ni dawai te kita ki banta ki bang kwa ban batai ni ude dawai pri dawai kumbat te phin tip wat ki dawai pharang ru kum tu te dei hi da ki ni ki dawai kumbat ni ki san ki yu kum tu te kumta usalong dawai ni umi dot kum tu da phi khlai tu la mi dot tu phi I trai bu mi dot tu tu ni de dawai pri mo ngam da tang ka ki ngan batai banyak I phiru nga ka ki nga hap le sumar dei I ren hap yang jing pang ji stom te kum tang am yo por bangan hikai phi menta kat bangadang hikai phi phang dawai ni I wei u ni te hiu ni ng bang bahau ni de u nyang kse ni pe tu la sop long ban bam uluna bahas ni tang bo bang hau ni mentang so khambun ka than station lom spat beneng kum to ki nong song snong ki ba fer ki mara ban khek li wat ya uni ujat nyang te tip kat ngut ki batip kat non la pedang jongi kum ki nong song snong jong kari khasi jongi ki batip uni ujat nyang ni tengi khot nyang se tangwat la klumar ni don ki treng phi sa thar phin ko ki jat itu ki ba khek ki ba baru hap le bhap smar bha khlang ba philai ne jing ma saw sengamut bangan pen I phi ni khnyang to ba ka sulong ka sat ka khmat ki nga ke jing mut nga hi bangan pen I ka ni video ka long sa phang ni dawai uba ni don kam ba ka jing im ki jing kum ki video te pek nya ba hai ni dawai long kum to ki sla but sapunan kam ki thiet ngam ong khlong tu thiet sapunan kam sa set bandi ya kita ki jing pang ki bang ala batai dei betang u dawai sa phang ka jing pang pri betang kum ta pralok ni se kan du pat ha ko por